Bad ka rai kaba ar kaba ngi kren ka dei halor ka jingeh jong ki nongrep. Namar phi i ba ki nongrep hangne hapoh ka thaiñ ka jong ngi kumba 80 haduh 90% ba bun ki dei ki nongrep. Te ngi i ba ka jingud ka jinglynñiar jong kine ki paidbah mynta ki la wan sha ka tnat nongshukor jong ngi ki nongsynshar shnong. Balei phim peit lem ïa ka jingshah khñiot, ka dor ka mur, ka jingbym don ïa ka ïew ka hat kaba biang. Te na kata ka daw ngi la shong hangne ban ïa pyrkhat lang kum ki para nongïalam shnong. Hangne ngi shong ban ïa pyrkhat, ngim kynthoh ïa u Minister jong Agriculture, ngim kynthoh ïa ka tnat Agriculture. Hynrei kaei kaba ngi kwah, wat ngi kyrpad na kine ki nongïalam, khamtam jong ka tnat Agriculture, ka long ba ngin dawa na kane ka tnat, ngin sa leit ïakynduh ïa ki, kumjuh ïa u Minister Agriculture, ba ka dei ban pyntreikam noh ïa ka minimum support price, ba ka dei ban don noh ïa kita ki ïew ki hat kiba biang, ki wholesale market na bynta ki nongrep, ne kata ka regulated market, ba ka dei ban pyntreikam noh wut wut ïa ka financial assistance scheme na bynta ki nongrep. Ngi tip ba ka don ka crop insurance scheme, hynrei sngewsih ba kane ka crop insurance scheme haduh mynta ngam pat i ba u nongrep un duh jingmyntoi hapoh kane ka thaiñ ka jong ngi. Ka jingkylli kaba heh bha, shaei kane ka crop insurance scheme ka jah na ka bynta kito ki notified crop kaba ka la ithuh ban support ïa ki nongrep lada ki mar rep ki tad lane ki shah pynjulor ha ki bor mariang. Hynrei ngi i ba ïa kane ruh ngin dawa na ka sorkar ba dei pyntreikam noh mardor ïa kine ki crop insurance scheme. Bad lada ha kiwei ki state, lehse kum hapoh Assam ne hapoh Silchar ki don ïa kata ka vegetable price ka jong ki. Hynrei balei Meghalaya kam lah noh ban don ïa ka vegetable price? Lada u soh saw phin thied na ki nongrep, phi thied 5 tyngka, 10 tyngka. Nga tharai la wanrah tang ha Shillong, ka mut ngin thied ïa kito kiba die dukan retail hapoh Laitumkhrah ne Nongthymmai ne hapoh Mawlai, lah ban poi 20, 30. Ngi ong, ngi i ba hangne ka mut ka demand ka don. Ka demand ka don. Kumno ngi lah ban ong ba um don demand? Mar hangne maddang ma kane nga peit ba ki nongrep nga ïakynduh, katno phi die u kubi, mynta ki ong 3 tyngka, 4 tyngka. Napoh Tynroi 3 tyngka, 4 tyngka, da phi leit hapoh Umphyrnai mynta, ïa kito juh jhur ba thied napoh Tynroi ne napoh Mawber 2 tyngka, 3 tyngka, tang hangne hapoh Ladsmit ha Nongthymmai u la kiew 15, 10, 15 tyngka. Te ka mut kaei kane? Te ngi kwah ba government haba dei kane bynta na kane ka tnat Agriculture ba ka dei ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah, kaei ka daw ba pynlong ba ka jingïapher ka don haduh katne ïa kine ki mar rep wat tang hapoh ka jylla la jong. Te ngi ong ba ngin dawa na ka sorkar ba ka dei ban regulate noh ïa ka dor ka mur jong ki mar rep kiba don hapoh kane ka thaiñ ka dong jong ngi khnang ba kan ïarap ki nongrep. Bad kumba ka long mynta ngi sngewthuh kawei ka rai ba ngi la shim ka long ban dawa na ka sorkar ba ka dei ban regulate noh ïa ka price jong ki fertilizers. Ong ngi sngewthuh ba ka tnat Agriculture mynta ka kwah ba ka jylla Meghalaya kan long noh kata ka jaka kaban long lait noh na ka fertilizer, pyndonkam na kata ka organic. Shispah shispah ngi kyrshan ïa kata, hynrei kumba long haduh mynta ngi i lada ka shem jingeh haduh katta katta ba ngin sdang noh wut wut tang organic, ngin pynstop noh ïa ka fertilizer. Kaei ka jingeh, ka jingma kaba buh mynta ka long ba kumba long haduh mynta wat lada ka sorkar ka ong ngim ithuh shuh ka fertilizer, hynrei ka dawai sboh ka dang ïaid sha paidbah. Da khlem kane ngi lah ban ong ba tang ban bam ruh ngim ïoh ngi jur ngi jhep. Ma ngim pat lah ban ïaid mynta mar mar na ka organic. Ha ka jingpyrshang ngi kyntu ïa ki paidbah ban nang pyrshang ïa ka organic, hynrei mar mar ka organic ngim pat lah ban leh. Te lada ngi sangeh noh, ngi de-license noh ïa kane ka tnat fertilizer, kaba mynta ka long ka jingeh ka long ba kine ki dawai sboh mynta ki la long black. Phi sngewthuh shisien ba ka la long black, mynta sboh ka dor kine ki nongdie dawai sboh kin die kat ba mon, namar ym don ba regulate shuh ka price. Kane ruh kawei ka bynta kaba ki nongrep jong ngi nalor ka tad sa ka mar rep, ki shah khñiot ka rem sa ka dawai. Haei kin ïeng mynta? Haei kin ïeng mynta? Te nangta ka daw halor kine ki mat ka mut haba dei ba jingeh jingkyrmen ngin leit ban pynsngew ïa ka sorkar na ka liang jong ngi ha kine ki taïew kiban wan, bad ngin sngap bad kaei pat ka rai kaba ka sorkar ka donkam ban shim ngi sienjam. Bad ïa kane ka issue ngi la ïakren ba lada ka por ka shah, ka dawa, lehse ngin hap leit sha man la ki shnong ruh ban lum ïa ki paidbah nongrep. Namar ngi sngewthuh ban pynurlong ïa kane ka kam donkam tang ka jingtylli lang. Jingtylli lang jong baroh ki nongrep. Te shisien ba don ka jingtylli nga tharai kam don jingeh ban pynurlong ïa kane ka jingeh kaba ki nongrep ki ïakynduh, kumno ngi lah ban solve kane ka problem jong ngi. Hynrei lada ki nongrep ki separate, kim don ka jingtylli, nga tharai haba kut kane ka jingeh kan sah kumjuh kumjuh. Nangta ka daw na ka liang jong ngi synshar shnong, ngi wer ngi khot, ngi kyntu ïa kine ki nongrep ba para nongrep ba phin don ka sur ka jingïatylli, ba kano kano ka jingeh kaba ngi thmu ban ïaid shakhmat na ka liang jong ngi ki nongïalam shnong, ka mut ngi lah ban pynurlong. Namar khlem ka jingtylli ka mut baroh khoit kine ki jingud jong ki, ïa ngi lam shnong sngewbha ïarap lem, sngewbha ïarap lem, ka mut ngim lah. Te na ka liang jong ngi kwah tang ïa kata ka bynta. Ong ngi ïoh ïa ki jingtip ïa kata ka jingdon jong kita ki auction, kaba ban thied ïa kita ki mar rep jong ki. Hynrei na ka liang jong ngi pat ngim don ei ei ban ong, ban kren ei ei, ban pynthoh ïa kita ki association. Kato dei kamram jong ki mo, ka dei kamram jong ki. Hynrei ka association kam dei ka bynta ma ka ba kan solve problem jong ki nongrep. Hynrei ka kamram ban solve problem jong ki nongrep ka dei ka tnat agriculture, ka dei kamram jong ka sorkar pyllun hi baroh kawei, ka dei kamram jong Minister of Agriculture. Hynrei kano kano ka association ne kano kano ka dei ka kam jong ki ba kin ïa die ïa thied, kata te ka shong ha ki. Ba ngin kynnoh, ba ngin kynthoh ïa ki te ngi ngim don ei ban ong, ngim don jingmut hi ruh. Namar ka dei ka kam jong ki, ngim kwah hi ban tuklar. Hynrei ki kim dei hi ruh ma ki ban solve problem jong ki nongrep, ban solve problem jong ki nongrep hi ka dei hi ka tnat jong ka sorkar kaba la ithuh hi kin ban solve problem jong ki nongrep. Bynta hi na ka liang jong ngi, na kata ka daw ngi ong ba ngi kwah ïa ka sorkar. Namar kumba long haduh mynta ngi ban kynnoh ban kynthoh ïa ki, ngi kwah ban ïoh ïa ka proof kaba shai kaba biang. Te haduh mynta ngim pat don ïa kita ki sakhi, ki satar, ki sabut kaba biang ban kynnoh ne ban kynthoh ïa ki, te ngim pat kwah. Hynrei ka dei kamram jong ka sorkar ba kan thung ïa ki jingtohkit ne ki jingwad kiba bniah. Kum nga ong ïa phi mynne, lada napoh Mobile u long 2 tyngka 3 tyngka u kubi, te lada tang hangne hapoh Latsmit la kiew 15 tyngka, 10 tyngka. Te ngi kwah ba ka sorkar, nga ong mynne, ba kan thung ïa ki briew jong ka ba kan wad, te balei ka long ka dor kumne? Balei ka dor ka her?